ta keposan baje kita jaka kidang bon betali pej prolog sembah ban share kini ka video syaki bahing bahsem ki prolog ki projor ki bah jus ngutenat ban wan khoi dokha syak ni ka jaka kenang bakin tip bah kadang don ka jaka na ka benta jongki bakin wan na benta la syai ka sngi bakin wan dang step nang bakin yo ban kublai prolog bro saya sin biang apna subhaya phi syakani youtube channel ka janga bad hakani ka video ka pementa ngasikwa ban pen kan mau chphiki prolog bro ba hakani ka video bamenta ka sngi ka dei ka khat tarik bana khat ars ne mal kusan ka dei ka sngi ban bu jaka na ka benta ka jing ka khoi ka bam ka ban salong la syai ka sngi ka khat tarik bana khat ars ne mal kusan ha madan nantat ka dei syarum pun sla bad yakani ka jing ka khoi ka bam la penyai dai ba e khungai bad ki prolog chui bat ka bai tiket kan long tang san spating kash dan wiang te kum ka jing pen kemau bat kum ka jing kerpa na ka benta jong piki prolog ba pin som pha ban share la ne ban pha ku bolem syaki prolog ki jong phi ki baju snutanat ban wan khoi dok kha syakan ga jaka ba pin pha ku bolem namar baki jaka na ka benta ka jing kep khoi la syai ka sngi kadang keluj hado kata-kata habaro satli jong kene kipung ki ba ka ba na kaliang kinong penya jong kene jing kep khoi khabam kila pen krek na ka benta jong phi ndrei pose menta ka sngi nyai baka jing keluj baka jing bu jaka jong kirawan kadang dona hadu kata-kata kajing wan jong kirawan mentaka singi kadang dona hadu kata-kata ha kabaki jaka bawat ha ki genja bawat ha ki jaka pedeng balong kamlong sentaru kidang don ki jaka ki balai te na kata kadaung ngakerpat ngabu kajing kerpat nak benta jong pi ki perlok bat na kaliang jong pinong penyai kumju kilabu kajing kerpat nak benta jong pi ki perlok rawan ki baju snutenat ban wan khoi dok kha syakne ka jaka ba pin sngom ha ban wan la syai ka sngi ha ka performance step la ne ba pin ya wer lem ya ki perlok ki jong pi ba pin yawan la syai ka sngi ka khlai tarik ha ka performance step ban wan banisim bentalem ha ka ne ka jingi kap khwai khabam ka jongi hang ne hamadan tat namar ka jing bu jaka kalong ka jaka kadang keluj ha do kata-kata te ngakerpat ya pi sajisin biang sungha perlok ban ya share lem syaki perlok ki jong pi na ka bentakan ka video kenang ba ki perlok ki ba mla ban poi la ne ki ba don hakino kino ki benta ki ba ma ki kim sngola ban poi ha ka ne ka sngi bakin tip bapleng dang don ke jaka na ka benta jong ki bakin lek khwai la syai ka sngi ha madan lantat sai sin biang sungha perlok ban share na ka benta ka ne ka video syaki perlok ki jong pi ku boleh sibun aleng nya page na benta kini ki jaka ki ba na kalian kena penya la de bring video mo ban pen i sepi ki perlok ba ka jing dona sya ki perlok ki bangun bu jaka ha ka ne ka sngi kalong hadu kata-kata padan repet tang kata kawai to la lai biang baik kata kawai to wei oh kanang ne pedai de kapung ka panengkong do panengkong ro pet padan repet dang dona ha perlok dang kata kawai kata tang to la lai biang pet kena de pung panengkong kena de kapung panengkong pet hi prolog pet ni snai ditang takawai pet atau la ja biang pet ni snai prolog pet hang ner pet tang kata ateli renang ta pet oh kata kawai dang dona plat pet punengkong pet kena le kalan senet naya keren padan re kirawan bawan bu jaka ni le jaka sini pet ne de kapung nengkong dang tang kini atli pet pet dang kelut ba pet ne jaka pet pelok pet dang tang kata kawai atuh ka jaka kadang dong ha balong pedeng long sentar ha nih kajing tu nabre udah kepala sya tak kasih tim balai tim pe hipralok kene dari kapung balai pe hipralok na jika balong sentadang tangat teli pe kajing tu na kirawan kibawan mentah kasih sya kajing kap khoi khabam hamaran lantat kepala ada iduna haduk kata-kata
kadang pung ka pasau. Pung pasau lele tepeng. Dang tu nah adu kata-kata. Datang utawai alai. Dari tepeng. Pej kemonero pej. Pej perlok. Dalam kijang ke kemat. Kijaka kedang kelut adu kata-kata. Kidang kelut belat baik. Hadukat mentah kipor. Pej perlok kejing duna ki perlok rawan ki bawan bu caka mentah kesengah mendalang tat. Kalong haduk kata-kata. Haduk kat mentah. Kapor kalalong kumbasan baje yai. Pej kijaka kidang bon ke beteli. Hadukat mentah kaposan baje kijaka kidang bon ke beteli pej. Perlok sembah ban share di ka video syaki bahing bahsem ki perlok ki projor ki bah jus nguternat banwan khoi dokha syak ni kejaka kenang bakin tip bah kadang don kejaka na kabenta jongki bakin wan na kabenta la syai kas sngi bakin wan dang step kenang bakin yo ban jit iki jaka ki pamaki ki ibang ikwa namar kejaka kadang keluj adu kata-kata tangkane khule sibun sungba ban share lem syaki perlok syaki bahing bahsem ki jongpi bye bye.